Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. General Secretary Jongka Hills Farmer Union Central Body uba Alfon Bird Karsentio hak khatlai terik uleber arjar arpulai ulalej banyak kendo yu chairman Jongka Nabat Ushaji KV uba deiru uhedu Jongka Nabat hak jaka terikam Jong ha head office ham Mumbai kajengle kendo Jong New Nongalam Jongki Nongrep Nagajala Meghalaya kadai halor ke jing smok khia Jong ya ke jing hiar Jongka yok kot Jongki Nongrep gajala hadin ke jing wanling shop Jongka klam covid ka khandai hagis nam baladap Oba Karsentio la penskongru ya ke jing sokhai ba ke jala Meghalaya ke jala ka baduna ya ke percentage ka batip kum ke low credit deposit ratio hagari India hi borok kawai kumtaw niu nongelam upen paw ya ke jing smokmen bau he officer Jongka Nabat ukular ban ai ke jing etrei bat kinong rap Jongka jala Meghalaya bat nalor kata ulakular ban sawan yu ke jat Meghalaya na ka benta ki program Jongki nong rap hagis ngi ki ban sawan Hakani keju kesngi uba Alfon Bird Karsentio la yolat ru banyak kendu yo Deputy Managing Director UPVS Surya Kumar bat kiwi de ki officer. Mentangi dan hang ne apa Mumbai ngidang syumi nang ne napo Nabat office ka jingwan kendu hi kejongi yo chairman u Shri Shaji KV ubadai u hedu bat ukli do ubapej ya ka Nabat hi bat ubadan hakani ka head office apa Mumbai kejongi kendu jongi mentaga sengi ka long bej halor ke jing concern ke jongi nakaliang Jongka Hills Farmer Union hakabide bat kani ka low credit deposit ratio lani ka bagi ong ka low CD ratio habangi pe kiwi ke jela ngiui ka Meghalaya kadai ka badunado ya kani ka low credit deposit ratio te ka jing concern ni ka jongi ka longba nadu ba kawan ka lockdown hagitu ki arsnyam man ngiui ru ya ka jing nang hiar Jongka yo ka kot ka jongki breu ka jongi kamtam ni ki nongrep ka jongi Henry ngim hagajing sisa ngim lap ya ke daw ke babun sin haba kum nakaliang ka jongki ki cooperative society nakaliang ka jongki FPO ki Farmers Producer Organization ni judan ya kani ka jing haba ngilit banwat ya ki loan lani ya kata ka ram jongki nongrep hakabai dai nakabenta ban penhe ban penhe ya ka kam rap kamriang tedai halor kani ka benta ka jingwan ya kendu hi ka jongi menta ka sengi ya ucaman Jongka Nabat berkumjuru ya deputy manager ubadai u Surya Kumar kalong baik ban discuss bat ngilapun sngau yu halor ka jinge kaba ngikum kinong rap hakajela ngia kendo bat hakajing bamkiu hakayo ka kot hakabidai pe kinong rap Jongka jela he brakawai tedai halor Jongka ni ka jing sngau khia ka jongi nilawan menta ka sngi ya kaban kendo bat ka mat I ka jongi ka longba ni don ka thong ya ka ban ya trailang bat ka Nabat bat kumjuru ban penslur ya ki para nong rep bangin don ka jingi dei ka be jantap baka bat ka Nabat ka bari ka bang jong ki nong rep kenang ba nila ban kiu hakayo ka kot bat kumjuru ban penhe ya ka kamrep ka jongi hot nakaliang ka jong usar KV ulong ba hot usungutenat hadu kata-kata bangi kum ki nong rep bat kinong yalam Jongka Hills Farmer Union ke bangi lawan nadu na shlong mania kendu kerpang yu ulapan pawi ke jing sungu kemen bat ngila invite ru yu bakin sadan ki program ke bangin sa pelong apo Meghalaya bat ngi kermens camp ba un pelaj por kenang-kenang ya kabanwan ban aten ya ki program ke beri bojong nong rep bat ru ngilai keren ru ba nakaliang Jongka Nabat kan yarap ya kaban ai ki training ki baper hakabakum no ngin kentiu ya ki kena samla ki bamdon kam dom jam badru ban kentiu yaki lingba ki skill program ki baper kenang ba ngila bonwan ra ya ka jing mentoy lingba ki kam ki jam ki baper hakas jid ibra kawai